Te sa peit mo. Peit sa pyrshang edit nga mo. Te ngan shna, te ngan ai da ka dur shynrang. Oh. Shna da ka dur shynrang nga pynkylla dur kynthei da. Practice peit mo. Ka por ba nga dang shna ruh em. Te por ba nga dang wad kumto, sngewkong em. Nga sngewkhia beit ba ka kylla dur kynthei te. Nga dei u shynrang ruh long tymmen kum ka kynthei. Nga sngewkhia beit. Te peit mo, pyni ïa phi ruh mo, paralok mo. Da phi kwah ban ïa shna te sa ïa shna, sa thoh kumba thoh ma nga. Te ngan ai iwei paralok shano te. Te ini mo, itu. Te. Ban. Ban nga shi ka tu mo. Ada ka ni. Ngan thoh. Te ngan thoh ni. Te C H. Betul. Ngam ba la dep thoh em. Te ka la mih hi hangne. Nga la suk te. Nga la dep thoh te mo. Te. Te ngi sa ai kumto. Te. Kumto. Te. Kumto mo. Te sa ïa peit mo. Ka long kumno. Ka long dur kynthei. Ka long dur kynthei ni em. Te sa tik na nani mo. Ni ba long khnam. Te ai nangta. Te sa ap shipor mo. Ap. Ka dang lut, ka dang shna. Ngi long ka dur shynrang. Te sa ïa peit mo. Te sa thoh kumne ka CHR. Te sa thoh kumto kumba nga thoh ma nga. Te phi ruh lada phi ïa kwah kein ban edit. Edit. Te sa thoh kumba thoh nga. Te sa ïa peit mo. Ka kylla ne kata ka dur jong ngi sha ka kynthei. Ngi dei shynrang. Te sa ïa peit ap shipor mo. Te sa kit ka nat. La ïoh phai jiro. Kam khlaiñ bha re em ka net, oh, jynjar. Lada ym khlaiñ ka network em, ym khlaiñ bha ka net. Ban edit da kane em, edit kumne. Te kam da long re te. Da skip la network em, da tlot. Pat ba khlaiñ network te ka best bha. Ka shiphang shiphang ka la long te ne, ka la long. Te peit ma la jan long peit. Ka long kumne ma. Sa ïa peit jan long. Betul. Ita shynrang re ngi long kum ka kynthei. Dei. Ita. Peit ngi long kumne. Oh. Peit, ngi long shynrang hoi, peit ni. Peit tu hapoh pat. La long kum kynthei ïa. Ani jingsngew, jingsngew shuti ïa de. Peit, nga thoh tang kumto. Te phi ruh da phi ïa kwah edit te sa ïa thoh kumne kein mo. Sa pynkylla kynthei la jong ruh. Phi long shynrang, te sa pynkylla kum ka kynthei kein. Te ka daw kein. Lehse da ym don samla ruh mo, shu buh nuksa da ym don samla ruh em. Te sa ïa thoh kumne, te sa shna kynthei ïa la jong hi. Te sa edit kein. Sa edit lang hajuh. Sa ong ki briew, ani la ïoh samla ne. Ani. Hynrei dei ka dur la jong. Peit ta. I dei bha ma. Peit tang kumne nga la kut hi. Tang kumne nga pyni ïa phi lada phi ïa kwah ban ïa shna kein.